khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training. Phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9365261998. Ki arngut ki samla pule jong ka Nongstoiñ College, West Khasi Hills District, ki la wanrah burom ïa ka college bad kumjuh ïa ka dong ka thaiñ hadien ba ki la lah ban ïoh khur ïa ka nam lahduh ha ka jingïakop shit jabieng online ïa kaba la tip kum ka Fit India Quiz. Kine ki arngut ki samla pule ki dei kiba la tip kyrteng kum u Banraplang Wanniang bad u Lapynshngaiñ Kharbani, kiba la ïashim bynta ha ka jingïakop kaba la leh la katto katne bnai ha ryngkat bad kiwei de ki samla pule na ki skul bad college ba paw jong ka jylla. Ïa kane ka jingjop shit jabieng Fit India Quiz la pynïaid da ka Sports Association of India, New Delhi, bad dei ha ka 8 tarik u Jylliew kine ki arngut ki samla ki la ïoh ban khur syndon ïa ka jingjop ha ka jingïakhun final. Ïa kine ki arngut ki samla pule la ïalam bad ai jingmut ruh ban pynkhreh na dong sha dong da ka Kong Dathoudor Lyngdoh, kaba dei ka lecturer jong ka Nongstoiñ College, tad haduh ba kin da poi syndon shaduh ka thong ban ïoh rah ïa ka jingjop. Bad lyngba ka jingjop ha kane ka jingïakop, kine ki arngut kin sa ïoh lad ban mihkhmat ïa ka jylla Meghalaya sa ha ka lympung kaban sa long shen ha nongbah Mumbai. Hadien ka jingjop ïa kine ki baroh ïa kine ki round. Na ka liang jong ngi, naduh ka preliminary round, nga sngew ba kumba ngi ju tip hi mo, first round ba it's always hard te ha kaba ngi sdang. Te hynrei hadien pat de ba ngi lah, nga hadien ba nga lah ïoh ban clear itu, te nga ïoh poi pynban hapoh ka merit list jong ka preliminary round. Te hadien pat de nga don sha ka semi finals. Te hadien ka semi finals pat de hadien ba nga clear itu, naduh katu hi ka sngi ba hadien ba ngi lah tip ba ngi lah poi ha final. Te nga sngew don kata ka jingkyrmen mo ba ngi lah ban ïakhun haduh ba ngin shah poi hi mynta. Te ka preparation na ngi kam ju dei, kam long ïa ban ong ba ban prepare beit on the spot te. Hynrei ka preparation na ngi ka long noh kum ka, ïa ngi kum kiba shim bynta ka quiz, ka la long kum ka habit ban learn consistently. Ka jingshisha ha kane ka online mo, kane ka online competition, masha Allah. Te ka pher bah na kiwei pat. Hooid, let's say wat la ngi la ïashim bynta ha kiwei pat ki quiz, kiwei pat ki offline mo, ngi la ïashim bynta kane ka liang jong ka district, jong ki block. Te hynrei kane ka dei ka first time, no? This is the first time that we are taking part in the online. So this is the biggest online competition in India. Te kaba ngi shem from the very first time ka long beit ba technically mo, ka jingshem jynjar ha jong ngi ka long beit network, mo, te hapoh West Khasi Hills baroh ki jaka kim long, ka network kam long biang ta. Te naduh katu hi te hadien pat de naduh first time ngi la sdang ban, ngi la sdang improve kein ban nang ban pynkhreh technical. Te hadien pat de hapoh semi finals mo nga sngewthuh ba kawei pat de ka points kaba nga sngew pher na kiwei pat ki quiz, masha Allah. Ka long ba ngi kham long nervous hapoh online mo, namar ba kawei ruh ka long ba ngi don beit tang bad invigilator. Te invigilator long beit, don hi shu watchful te. Ba ngi long beit ki shu long beit tang ba i hap ban peit kat ïa ka move ka jong ngi te. Te ha kane ka kynti ka mynta ha kaba ngin sa leit ban represent mo na ka state jong ka Meghalaya. Te ka preparation ka la, ngi la hap ban long well prepared mo, shuwa namar ba ngin sa ïakynduh bad kiwei pat ki state mo, ki la ki state. Te lehse kiwei ki, hooid wat la ngi tip ba kiwei ki jaka lehse ki la long ki skul ki la kham bha, ki khynnah ki la kham kiew mo. Hynrei wat la katta ruh ngim duh jingkyrmen mo. Te nga ngeit ba ngi lah beit hi namar ba it depends on preparation mo. Te ta kata hi na ka liang ka jong ngi jingshisha ngi buh ruh ka jingkyrpad mo ïa ki baroh ki nongshong shnong bad ki para bai pule hapoh ka jylla Meghalaya baroh kawei ba phin ai ïa ka jingkyrshan mo, ba phin kynmaw ïa ngi jingduwai ruh khnang ba ngin lah ban ïaleh hapoh ka national round. Ngi poi, ngi long, ngi shu kyrmen beit ba ngin lah ban poi, ngin lah ban jop, ngin lah thong, namar u la don, U Blei ruh u la don ryngkat naduh sdang haduh ha kane ka final kiba ngi la poi bad ngi la ïoh ïa u soh jingjop. Bad ngi kyrmen ba U Blei un don lem don ryngkat bad ngi ha ka jingïaid lynti jong ngi wat ha kane kaba ngin leit ban represent ïa ka state. Te hopefully ba ngin lah ban jop biang, ngin ïoh ïa u soh ba jop, bad ngin ïai trei shitom, bad ngin long ki khynnah kiba discipline, consistent ïa kaei kaei kaba ngi leh. Message jong ngi ka long ba ïa kaei kaei ba phi leh, phi dei ban leh napoh mynsiem, kaei kaba phi don interest, kata ka long kaba nyngkong. Bad phin ïai trei shitom, wat la phi ïakynduh ïa ki jingeh ïa kino kino ruh, hynrei nang trei shitom, wat nym duh jingkyrmen, ngeit skhem ïa U Blei, leh kaba dei. Ka Fit India Quiz ka dei ka quiz kaba heh ruh hapoh India. Bad kane kaba ngi ïaleh mynta ka dei ka second edition. Ka first dang bakla ki launch ha u snem 2019. Bad kane ka dei ka second edition. Te ngi nominate ïa kine ki khynnah ha u bnai July, July, August kumta. Te ki don lai round. Ka round kaba nyngkong ruh ka dei kata ka preliminary round. Bad ïa kane ki conduct da katu ka testing agency kaba heh ruh hapoh India, ka National Testing Agency. Bad kine ki khynnah ki la jop ïa kane ka preliminary round. Te ka don sa ka ki ïoh rung ïa ka semi final. Kane ka semi final ki ïaleh mynta ha kane ha u 30 tarik jong u bnai May. Bad ïa kane ruh ki la jop, nangta ki ïoh ban appear ïa ka final round. Bad ïa kane ruh ki la lah ban ïoh ïa ka nam jingjop. Te ka next pat de dep nangne kan dei ïa kaba kin represent ïa ka state hapoh Mumbai. Te ïa kane pat de te ngim pat ïoh jingtip ei ei haduh mynta. Ki link kiei kiei ki shait ai beit ma ki. Ar taïew ei shuwa ka por ki la ai ma ki ka link. Te ngi shu install ïa kiba donkam ïa ki Zoom, nangta ngi enter ïa kitu ki link, nangta ki leh beit through Zoom beit ka quiz ka jong ki. Bad u quiz master ki leh beit napoh Delhi. Te u invigilator ruh ngi don wan napoh Sai Shillong. Ngi don da u lok jong u invigilator namar ha kane ka quiz ki kham strict, ïa ngi ki nonghikai ruh kim shah ban don, ïa don lang, don beit tang uwei u technician bad u invigilator. Naduh kaba nyngkong hi ba ngi ïoh ban, ba ki ai ngi kane ka lad mo ba ngin nominate ïa ki khynnah, ngi long ngi la sngewkmen kein ba ka plie kane ka platform ïa ki. Te hadien pat ngi khlem expect ei ei ba kin poi haduh kane ka, ïoh ba kin jop ïa kane ka final round jong kiba ïakhun ïa ki skul hapoh ka state Meghalaya. Te ka long ka jingkmen kaba khraw eh namar kine, namar phi sngewthuh ïa ngi shane, ka college jong ngi shane kam pat dei kaba long ha sor, te hynrei kumta kein kine ki khynnah pat de ki la poi haduh kane ka platform, ngi sngewkmen haduh katta katta eh, ngi kyrmen ba ngi kyrmen ïa kine ki khynnah ruh ba kin wanrah biang kane ka jingjop ba kan long ka nam ïa ka state baroh kawei bad ïa ka college ka jong ngi.